Chairman jong Meghalaya State Planning Board uba lambor malnyang haksi pelai jong tayo ulah pelai ba ya ka kaipot trekam jong ka board na ka benta usnam 8000 khat pra bat 8000 khat kendai ha ka jingelang ka balalong ha yojana bhavan main secretariat chelong Hakani jing pelat ba ya ka kaipot lai don lang gi dukot jong ka MSPB ki he officer jong ka planning bat kibe ki besa khot songpha kat kum kani ka kaipot la kdo ba ka board hakini ki arsenam ki bala let no kala sim kia ha ya ki babun ki kam bat kala let jurep ha kleng ki jaka ha ka be dei ba ka jing e ka ba mat de ki pat ba jong ka jela kat kum ka jing ong jong chairman jong ka board ki jing ai jing mut jong ka planning board bala pha sak sarkar jela kim sim la long le no e satya khamtam banwan ra e ka jing duna ka jing theng kali ha ka nong ba sulong ule thu ba ka board kala ai jing mut banwan ra e ki link road ha keleng ki jaka bat na kaliang ka sarkar jela kala dep menta ban mang pisa na ka benta ban snano ya ka surok na lat kor pom lakrai ban mi sha sanmer apa sulong bat ban chna pen he e ka surok na saulat shanong ra chairman la pentip ba ka sarkar jela kadang song bisaru menta ya ka jing ai jing mut jong ka board bantei ya ka multi facility parking lot bat ka park habari point kaban penjerngam bat pen itenat ekan jaka bat ekanong ba sulong hakabede ba ka jing pentrekam ya ka aquaculture mission uba lambor le thu ba ka tenat fisheries kala dep IT ya ka kaipot halor kani ka mission ka ba pentip ba ka tenat kala dep ban pentrei hadu arpusan hajar ligi pungri dok ha ka jela bat ong basyan ka board kan selek ban jurep no ikini kipung ban penti kena ba ka song pisa ka balai spa sau poklur tengka bala penlut ka sarkar kanam long ka balik na kung mga pansungo man kalong ba nilala ban wanra ay gajing job kalong ba kaway naki ba hakmat do kalong ba ka government ka adep ban identify ban agree hakabay day but ka break point ban pankala durno yaka ban dismantle no yaka to ka old structure kata di kaway ka banta ka ba ngaso ba ka laya chakmat kalanti kalang ya chakmat but ka ba ngasutna ban itu ani kapor kalong ba ki medical facilities hadin bang iyo ban let jurep ya ka entire Garo Hills ya ka ba kilapan sengo na po ki naka health department naki district health medical officer ki badon hapo ki district bo prepare ba kimla ban provide ki dawai kimpoy ha kapor ka babiang ti kani ngada ban take up ka basnat kalong ba ki dawai desin ki kali ki ban ket ki dawai na asam ban panpoy siya po Garo Hills katakla na ya sakmat tingis not ba kita tigi activities te dang buon ki ban haban le namar ba kani gade gawai na ki jaben ki ban ajumot ya ka sarkar ho ki don ki department ki ba fair ndai lamba jong ka jing yarap bat ka jing ai ban talang jungi na ban ta jong ki pat ki department nginang la ban pen khani ka